iba don lang ha, iba dei ka daw ba kongsan ha kane ka janmiet ba la thoh ïa kane ka kot bad ban circulate ha kane ka janmiet. Ki nonghikai na ki college kiba don lang ha kane ka por, ki bahaïing bahasem bad ki baroh kiba don lang ha kane ka por, ai khublei ïa phi baroh. Nga sngewkmen shibun ban ïadon lang ha kane ka por ban ai ka jingkren lyngkot ha kaba ïadei bad kane ka kot kaba i ma'am i la thoh bad kaba yn sa pynmih ha kane ka janmiet. Ka kyrteng jong kane ka kot ka dei Kaba Pyntreikam ïa ka Wad Bniah halor ka Ktien bad ka Literature. Ha kane ka kot la phiah ïa ka ha ki san tylli ki lynnong. Ha ka lynnong kaba nyngkong la ai ka jingbatai ha kaba ïadei shaphang ka wad bniah. I la ai ka jingbatai halor kaei ka wad bniah, ka jingïapher hapdeng ka jingtip bad ka wad bniah, ka jingdonkam jong ka wad bniah, ka jingbatai shaphang ka wad bniah ha ka literature, ka jingthmu jong ka wad bniah bad ki snoh jinglong jong ka wad bniah. Kita ki dei ba la pynrung, ki mat kiba kongsan kiba la pynrung ha ka lynnong kaba nyngkong. Ha ka lynnong kaba ar, kaba la ai kyrteng Ki Jait Wad Bniah. Ki rukom lane ki jait wad bniah kiba la batai bniah ha kane ka lynnong ki kynthup ïa ka theoretical research, ka descriptive bad analytical research, ka inductive bad deductive research. Nangta ha ka lynnong kaba lai, ba la ai kyrteng Ki Rukom Wad Bniah bad ka Rukom Pyntreikam ïa ka Wad Bniah, kata ka research methods bad ki research methodology. Kaba sngewtynnat ha kane ka lynnong ka long ba i nongthoh i la batai bniah ha kaba ïadei bad ka rukom pyntreikam ïa ka wad bniah. La batai naduh ki jingeh ha ka wad bniah, nangta ki kyndon kiba ki nongwad bniah ki dei ban bud, ka jingai kyrteng ïa ka wad bniah, ka jurip ïa ki jingtrei kiba ïadei bad ka wad bniah, ki atiar lum jingtip, kumno ban pynkhreh ïa ki thup jingkylli, ka kyntien kynhun paid ha ka wad bniah, ka jingpharia ïa ki skor jingtip. Kita ki dei kiba la pynrung ha ka lynnong kaba lai. Ha ka lynnong kaba saw, kaba la ai jingbatai halor ka wad bniah ha ka literature. Ka mat ba kongsan ha kane ka lynnong ka long ba ki nongwad bniah kin sngewthuh halor ki skills. Kumno ban pule ïa ki jingthoh kiba dei shaphang kata ka wad bniah. Ban kham pynshai shuh shuh i la ai nuksa da kaba bishar pharia ïa ka novel Things Fall Apart ka jong u Chinua Achebe. Nangta ha ka lynnong kaba san la thoh halor kaba pynkhreh ban leh ïa ka wad bniah. Kata naduh kumno ban thoh ïa ka jingsdang, ka jingpule ïa ki jingtrei kiba la dep, da kano ka seng nia ban pyndonkam ha ka wad bniah, kumno ban phiah bad ai kyrteng ïa ki lynnong, ki jingthmu jong ka wad bniah, kaba bishar pharia bad kaba pynkut nia. Khatduh ha ka lynnong kaba hynriew la thoh halor ka rukom bishar ïa ki jingkylli ha ka literature. Ka phang pdeng ha kane ka lynnong ka long kaba bishar pharia ki nongpule ki hap ban buh ïa ki jingkylli ha lade, la kin batai ne bishar, ne tai nia, ne bishar pharia, ban pynïadei, pynïapher, ne ban pynshongdor, bad kitei ki jingkylli kin pynpyrkhat ïa ki nongpule kumno un lum ïa ki sakhi ban ïarap pharia la ka long ha kano kano ka nongrim ban tai ne bishar bniah. Te kita ki dei baroh hynriew tylli ki lynnong kiba i la pynrung ha kane ka kot ka jong i.